Hagini kisi ki mynta ki khynnah bar ki Samla jong jylla Meghalaya ki sdang man paw ha ki babun ki bynta jong sports kynthup naduh football ke jingmareh ke jingkilan met bar kiwei. Hagini ka kynti ka mynta Samla Macdonald Nongkhlaw khun jong basaw kharumnuid bari kong Shilla Nongkhlaw na shnong Laimer Lumpdeng Shillong Wanrah na me jylla Meghalaya Hakabola kyrdan basaw 18th Sub Junior National Mountain Bike Championship kablalong naduh ka arpukandai terik hadu ka laipoi terik urisaw arja arpoi ha alandi Pune ya kabla pelong the Cycling Association of Maharashtra. Samla Macdonald sdang ke jylla cycling naduh ka snam arja kharkhandai bola le jylla ru shabar ka jylla kumsha Assam bar Arunachal Pradesh. Dak jingtre shitam yo banla yeshim bynta hakani ke national level jong Jingiakob nya cycle ringkat bar prangut kiwei de ki ba mi khmat ya ke jylla Meghalaya. Tengah sdang ya ni ka cycling naduh snam arja kharkhandai bang ya shibun ki experience te kijing experience janga jadi hapo pang di laka shabar shabar warna kai shabar warna kai ha Assam Arunachal bat tawang benda kani fian nak kai sai ngawan shapo Pune national level jawan haka ngalek kai ha under 18 category tawan fourth position kani jing nak kai janga kadai time trial ki khot time trial XCO cross country Macdonald thu ik jing ki bola yakendu hakani ke Jingiakob bar kumno la ban poi chikathong. Tengah jing nak kai jonga cycling kalong expensive ba langamla ban afford akwa kapo pangalakan national akwa bang trish tom de akajing bambyang ka cycle tangamla akpo pangalakan ka first lap kadang la bang lead the second lap tengah get flat tayar nga shuba cycle terpeng mare bahan poi syaka ending point ading kata nga si jingarap naki bali lang ban iki la yarap ban pensina cycle tengah siap continue yang race sepoi saktham sapoi haka fourth position Khublai ru ek Meghalaya Cycling Association badia baro ke blakirshan bat lamlen tiu ban poi shikajing job. Khublai shibun iba lening bare iba la elam jengi shapo ban poi shati shajaka legai te ningkong eng ai khublai yaka position baro kirshan bingin job ban ingla ka shati